Ka sorkar jylla ka la rai ban khmih shuwa ïa ka transport policy jong kiwei ki jylla kum ka Sikkim, Karnataka bad Maharashtra nalor kiwei hashwa ban shim ïa ki lad ban pynbeit ïa ki jingeh jong ki nongñiah tourist taxi. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ruh ïa ka tnat transport u Bah Sniawbhalang Dhar u la kren ïa kane hadien jong ka jingïalang bad ki nongïalam jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association hynne ka sngi. Katkum ka jingsngew ka jong u, kane ka mat ka donkam ban da peit bad khmih bniah bha ïa ki jingdonkam bad ki jingeh shuwa ban shim ïa ka rai kaba khatduh. Today we had a meeting with the AMTA Association. So it was a long discussions and finally we have come to conclusion that we need some time to come with a concrete decision. So both of us, we are together in the same page. So yes, it is important issue. So we need some time to check it properly. So all the pros and cons in order to avoid any legal problems. That is the decision we took today.